Halo bro. Akan ni kepor nga ai ngui ublei bat nga ai kublei ru yapi iwe ki khana ki baju ngap ya kani kaji kai sai sin pat ni pediang soba yapi sha kani kaji kai na ka Bible sha ki khana akan ni kepor na kwa ban keli kawai kaji keli yapi pilajio inem ya ki kulai ding bat ki kali ding na tharai 4 judan bayo ide dia akan ni kesigi bamenta qua banyak thu ka wei ke jing thu khana ba wei ubriu lembat ki kulai ding bat ke kali ding ula kiu ha ke eryong shabneng bet ya kata ke jing thu khana ni la ban shem na ke kitab ka ba ar jong kisim ka lenong ka ba ar ka de khot ka baning kong hadu khat ar u Elijah ude wei na ki nong e thulpa jong ublei bat udon ye wei unong bu jong u ubakerteng u Elisha kalaja hakaba utrai unsarano yau Elijah haka eryong shabeneng bau Elijah batu Elisha kilamino na Gilgal ti u Elijah ulaong hau Elisha tusa angni namba utrai ulapha yanga hadu Bethel Henry u Elisha ulaong kad ba im utrai bat kad ba im ka minsim jong mi ngan om eno yami kumtati kilai let her sha Bethel haba kila poi ha Bethel ki khun ki nong e thulpa ki ba ha Bethel kila ya wan bat kila ong hau Elisha metip ba ukinra jong mi on ra no ye u na khmat jong mi ha ka ni kasmi u Elisha ti ula ong ho ot ngatip yakata tu ngap jar pi hadien kata u Elijah ula ong yau Elisha tu sa angni na ba utrai ula pha yanga sha Jericho Henry u Elisha ula ong kat ba im utrai ba ka ba im ka mensim jong me nganom eno yami kumta kilaya poi ha Jericho bat ki khun ki nong thulpa na Jericho kilaya wan bat kilaya ong metip ba ukinra jong me on ra no ye u na khmat jong me ha ka ni kasmi ti u Elisha ula ong ho ot ngatip yakata ti kilanang ya bat hadin kata u Elijah ula ong ya u Elisha tu sa angni na ba utrai ula pha yanga sha Jordan Henry u Elisha ula ong kat ba im utrai ba kat ba im ka minsim jong me nganom eno yami bat baro arngut kilaya len bat san hongut na kinong thulpa kilaya wan bat ki laya yeng marpasha eki na sha jingai kite baro arngut kilayeng harut ke Jordan bat u Elijah ula shim yala ka barandi ula klilang yaka ba ula sho yaki bat kita ki kilaya khlat shani bat chatai tikumta u Elijah baru Elisha kilaya chiliang ke Jordan na kado ringkhiang ti onda kilapoi chiliang ke Jordan u Elijah ulaong hau Elisha tupan ke bangan le yami shua bo on shimno yanga nami u Elisha ulaong ngakirpat yami tu ai ba arbenta na kamansim jong mi kanlong halor jonga Elijah ulaong milapan ya ka ba la kumtaru la da menyo yanga habashim yanga nami kanlong kumta yami kat ba kidang ya bat yakren hakmi la pau ka kaliding bat kikulai ding kibala pen yaklat yaki baro arngut baru Elijah ula kiu haka eryong shabeneng ti u Elisha ula perta kupa jonga kakali Israel bat kinong song kulai jong u bat yo isu ya u Elijah hadin kata ula shim yala ka jankop ba ula kat eka lingkhot ba ula lit pai no bat ula peteng ikikam jong u Elijah kaji kai kabang kwa barwanra na kan kaji tu khana kalong ba ublei un ayangi ladangi pan ya ke aka banle na kabenta kaburom
ke jong u timinta ba pin tip ya la dia pilakan mau ni em ke jikai akwa ban keli kat tu kan ni ke jingkeli bat pin jubab ya kita ki jingkeli ke jingkeli ke baningkong manu balabut yau Elijah ban let shadu shashiliang ke Jordan ke jingkeli ke baar dan kat nu kirang ba na ki khun ki nong ki thul pa ki balaya yeng mar persha jong u Elijah bat u Elisha harut ke Jordan ke jingkeli ke balai u Elijah u lakiu ha kadash shabneng to sejubab ikini ke jingkeli balada pempat ken mau pila ban sngap biang ya kan ni ka jihikai kan khot spendet bamenta kasi kadai na ka kitab sam kalenong ka balai pinyo kan khot ka basaw tu pin sngo ba ya la diru hautrai ti un ai hami ya ka jingkwa ka donut jokmi to ngangai pila sha skor ekini ke jikai timinta tungnya pendam lang ha ka jingdwai upa jing uba neng ni ai ngui emi try se sian pat ya ka dikalat ka bang yo ya ka ban ai ka jikai nak tin ke jomi ni ai ti heming ko try be ya ka ban menyerap Khynnah baro ki bala sha skor ya ka ba kila ban ken mau ya ka jikai ba kham tam ko try kila ban pendan ka me ki ha ka jing em ke jongki ka man la ka sgi ko bro ba ka jing ro ngi ai shme ka tang jisu ngi ro ngi pan amen Bleun ke khu ye pi baro ling ba jong ka di ka jikai bye bye